Shubor nakaslem jong unongsan hima. Dr. Pila benetuk kendiat habede kejing don kam jo kenega common university entrance test. Hi kini kedai ka jing penbet jong ka University Grants Commission. Baru ki Central University hari India. Ki badan kumba saupusan lanitam. Kin donno ya ka common entrance test na ka bentara jimpule ha university bat ha ki college ti ka nehu nandu kene senem ka baladap kala pediang ba na ka benta ka admission ha ki master's degree program ngin habban yait leng bada ketika CUET exam ti hakini ka senem ka baladap kadai ka sin ka banengkong bon ki khna jongi kim pada yo lat ban pen krep ha handrai da ka jingdon ya kanika reservation policy ha po jong university ki khna jongi kim sim ladu nong hadu kata kata ti hangni university jongi ro ki khna jongi kadang yo hi ya ka ban pule but le se tang ka tu ningot ki basha kantan ti kata kala banong ka wei ka liang ka ba le se ngila bas ngawi ka jingdu nong agani ka snem ka baladam handai sakoi pat ka jingyo nong kalong ba lengba ka ni ka CUET entrance exam ki khna jongi kitu ki ba nang ban apply ong no menta ba ki jet kim jet tangya ka ni hu lane katu ka ni tli ki university ki jet be jabaro kata kamat ikitu ki south ho san south hondru tli ki university kumaway khna ngan shu anuk sai phi apply na kamta ka admission ya ka MSc Physics but simyo hangni ani hu handai uyo ya ka offer pada hadu South League Central University Shabar jong ka jala Meghalaya but legit ya ka wei ni ki university ka babhatam na pring kita ki South League but ulayo ya kalat ban pule ya ka MSc haka wei pat ka Central University Shabar jong ka jala ti kum kini ki long pan ban kalat ye ki khna jongi ban yo ban le pule Shabar nambar ba ki pule ki Central University ka firu red ki hostel ru ki la ban yo ki nongi kai ro ki biang kum balong benta lei ngimla ban klem kren ye ki sha ba hani hu dang bon plat ki vakansi ki post ki ba 4 la ban pendam ti ngi kidan ki department ba telat hadu kata-kata ti dan ki khna ki ba jit no wala ki yo ane hu ki jit no ban le de ki ki bai te kata galong sakwai pat ka jing mentoi ki khna ki ba yele nang ba ka CUET menta ba phai pat chpang ka CUET exam ha ki college kamat ki khna ki ba pass ye ka class 12 ki hab banile ye ka CUET exam na ka benta ban join ye ka BA BSc ne kan kani haka jing sngo jonga hi simet yamata nga I ba kala banlong ka jing I bobon ki khna jing ka daw kalong ba ka syllabus jong ka state board jongi ka embors kumban si ongno bon hi ki ot ba kam yarengkat haka liang ka ongno ka jing haka liang ka ki benta ban pule la da yanu jar bat ki central boards kum ka CBSE lani ICSE ti sakoi de ka jing kalong ba ki exam center ka state kam dan nadu menta ki bakyang datang na ka menta ban pule ki PG programs kadang semjing kan long ka ba hadu kata-kata ba kin penyole ya ka CUET na ka mentaki kena ban pule ki college ke kala ban long ba lada nginyale no menta kala ban long ba ki college ki ba bha kum hasilong kin pon ki bawan na ba bat ki kena khasi jongi kin haban hun ban le chi college ki ba kham duna bale ki college ki badan ha ki district headquarter bane ha ki jaka ba kham kandang ti andrei donbok yamenta ba ka UGC kala sha yamenta kasnem ban numyele yaka CUET na ka tagi khna ki ban pule hai ki college tendrei ki snem ki banwan ki khna jongi ki dai ban bang ki ba pan kre
but ngathrai ki nongi kai ki school ki college but ka sarkar ro ki haban let's say dan kajing pen create coaching center but kini kita landika coaching ha ki college but ha ki school lala ki jong khna jong kin do now baki haban le ya ka CUT exam hakaji i jonga na ka banta kalawai ka ba jirong nang ni sakmat ti ka bha bangine le ya ka CUT exam tangba ngide ban pembiang ya ka syllabus ka ba rengkat board but ki syllabus jong ki central board